Warga Patisi TV. Kinangalam jong Rbyf Youth Federation bakuntup yo president ba Bipul Thankyu bat kinangalam ke Seng kemi ki zone ki circle ba ki unit kila senran lang hak jingle buram bat hak jingle Ontep ya gamet badangsa jong ukun sai hun lang neng nong ubade general secretary jong ka Rbyf Seng kemi ya jingle nyam bala pelong hak spotri urisaw araja absan la penyaj yengsa ha umroi madan da Reverend V Trang ubade pastor in charge jong maubu presturiat haringkat jingle nyam le rukom nadu na yeng tan hadu banapoi halum jintem kador bar umroi pelun
tin riu spa ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balei phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tin khasi kardop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ngi ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hinrangi kiu yau thep tin la jo to da ya kan mau kan det ho lapan mi da ka pati CTV na ka benta ka jingman toy upat ba